Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an. Nga kynmaw nga ong pyndem ha phi paidbah. Ngim len mano kita kiba la kyrshan paidbah ïa kane ka jingïakhih. Lada ki ong sa kumno kumno ruh, kine baroh ki dei ban paw sha ka pyrthei. Naduh ka sngi kaba nyngkong kiba la ïeng bad ka green. Map ïa nga, hynrei ka VPP ka dei kaba nyngkong kaba wan ïeng ha ka gate hapoh. Kaba ar, ki seng bhalang, naduh ka KSU, naduh ka HITO, naduh ka HYC, naduh ki seng bapher bapher, lada nga lah ngam lah ban jer kyrteng lut, map ïa nga, hynrei baroh ki la don kti ha kane ka jingïakhih. Ki rangbah shnong kiba la wan hangne, ki kynhun ñiah kali sor bad khap sor, ka MC Toda bad baroh ki seng samla, ki riew shimet, ki longkmie, ki longkpa. Bad ngim dei ban ba ngan ong nga, ngi la jop pyrta ma phi u lum bymdeng. Lai sien, lai wat. Ngi la jop u lum bymdeng. Ngi la jop u lum bymdeng. Ngi la jop u lum bymdeng. Khublei shibun naduh mynta ka sngi, ine kiba shong Secretariat kim dei hok ban ïoh ïa ka jingkhublei ba phi la pyndem ruh. Ngim namai khublei ïa phi, namar ba lada ngi ïap, ngi la ïap, hynrei u paidbah, u paidbah, dei ka jingtieng u paidbah ba mynta phi lah ban pyndem. Dei ka jingtieng thot thot u paidbah. Bad tang kawei nga ïohi mynta ka jingpynïatylli ka la don ka jaitbynriew. Ïa kita ki inkhong sharumat ki bym kwah ïa ka jingtylli. Ki kruiñ kiba ar lai ngut ym lei lei. Ka jingïatylli mynta ngi la ïohi ïa ka jaitbynriew. Ïalam ma phi nangne shakhmat, ngin bud ïa ki samla, ngin kynran beit ïa kine ki riew arsap, ki riew myntuh, kiba die ïa ka ri ka jaitbynriew. Shisien ka sngi ngin pynhap beit bad ngin pynhiar beit, ba lada phi ïaid ha suiñ nga trai phi don jaka ha khyndew te paidbah kumno mai. Khublei shibun.